Mynta ka sngi la pynlong ïa ka meeting, bad ngi la rai ruh ka meeting ba ban call off noh ïa ka strike, ne ban pyndam noh ïa ka strike. Halor ka nongrim ba u DC u kular, la kular ban shim khia ïa kane, ba la ong ruh, lada jia ba kine ki cement factory kim pyntreikam, un shim da kaba kham tyngeh, kaba mut un shim na ka liang jong u ka rai ban pynshitom ïa kine ki company ki bym, ïa kito ki bym siew ïa ka bai kit kaba thymmai. Halor kane ka nongrim u la ai ruh assurance. Ha kato ka sngi 17 tarik, la kren baroh arliang ba la ryngkat bad ki cement factories. Te ngi pyni ïa ki point jong ngi ba ïa ki godown ym dei ban duna hapoh Meghalaya. Namar, lada kaba nga mut ban ong ba kine ki godown ki dei ban neh kumjuh, ka quantity jong ki cement ki dei ban long kumjuh, ym dei ban duna. Ngi dawa ha kata ka rukom, ba ha kajuh ka por ruh, ba kane ka rate lane ka dor ba thymmai ki dei ban treikam. Hooid, hadien ngi la tip ba ïoh khubor na Transport Minister bad u Chief Minister ba ki kali ba mih na Lumshnong ba leit sha Assam kim lah ban ai, namar ka contradict bad ka aiñ. Na kata ka daw, hadien nangta ngi la dawa ba to ngi pyntreikam hapoh Meghalaya tang ba ïa ki godown ym dei ban kynriah lane ki quantity kiba ju pynwan hapoh Byrni lane ki godown ba em Baridua, ha Jorabat, kim dei ban pynduna ïa kaei kaba shait long kumba mynshuwa. Halor kata ka nongrim ngi la pyndam noh ïa ka strike. Ha ka jingïadei ba ki paidbah ki sngewthuh bakla ba lada kiew kane ka bhara ka bai kit ba thymmai, ka cement kan kiew, kan kiew dor. Nga kwah ban pynshai sha ki paidbah ba kane ka bhara naduh u snem 2002 2003 ka long kumjuh haduh mynta ka sngi. Te ka dor cement naduh tu ki por haduh kane ka kiew shi ai kiew, kiew shi ai kiew. Ka mut nga kwah ban pynshai sha ki paidbah lada kiew ka dor cement wat ym kynnoh sha ka JAC. Namar ka government ka don ïa ka committee na bynta pricing of the products. Ka mut ban rai halor ki dor jong ki cement. Kaba mut ngam artatien ba lada jia ba kine company ki ai daw ba da kiew ka bhara kin pynkiew bai cement, ngam artatien ba kane ka sorkar kan shim khia ïa kane ban pynshitom ïa kine ki cement factory halor kane ka jingong jong ki ba kin sa kiew ka bai cement, ka dor jong cement. Truck Owner Association, nga kwah u kyntu ïa ki paidbah, ïa ki babun balang jong ki nongbok trok baroh hi. Kane kawei wa toh ka jingïarti em kam hi. Kane wa kyntu ïa ki paidbah, peit lada phi kane ka dor wa hap lai phi katkam ka order jong ka sorkar, 7 tyngka shi kilometer hapoh Meghalaya. To pynemkam ki u suk noh ki cement factory ïa kane ka dor, ka da ai ka sorkar. Lada ki cement factory mynshuwa kine kam ki nongtrei trok, sngewbha report sha i ka JAC, i ïoh pynkhreh i ïa ka emkam. Katkam ba da kular u DC, lada ki cement factory ki pynkhreh kam, kam da klam chairman ne, te i u leh da ka tang eh ka jingithuh kine cement factory. Da duk te khublei shibun baroh ïa phi.